KHUBLEI pi barok ki Paralok parajor ki bapet jika dekat video nekong ning sharp bang iben pau jing songo pi barok ki subscribers ki bela jingkyrshan jika dekat channel jongi bat Paralok sko bhaban petkut ya kanika video namar ngidan iben pentip ya pi ha ka bakut jong kanika video bat mentahi klem da pen slam ngin pen sngono ya pi ya ka Khanatang u Khasi Jepang ka Skei bat ka Mattah hagi por menshwa hadin ba ukso la phet na deng ki paramarat bat ulawan shong no bat ubrio namar bakla le ben le kho ya u ha ka yo luri lura kata ka yo kala julong biang kum balong ha ki por ki bala le ki mrat baro ki le jadi ya thit biang kum ba ki ju le bat ki ya siu ya tada kum ba julong ha ka wi ka sngi ba ki nong le yo le hat bat la ka jingkit jingba baro ki tang yo shong that ha po dem miu ding jri harut lenti klaya kren chpang kani katai ban shuya melan ngotanat kat ba ki dang ya kren chpang la ka buit ka buit bat la kabor bat chpang ki kam ki jam ki jingdi jingthit baro ukenda na ka ba khabrep ngan ulaong ada ya kran hok chpang ka jing stat jing sting te ngam tharai bandan ki ban ujor ba mentahi hapdeng jongi nadu bala phet no ukso de tang ka Skei hi ka ba kham stat bat kham sting baro ki mran klaya menjor kata bat ka Skei ha ba klayo sngo ba baro ki kran chpang jongka kala kio lang tali bat kala snow sarong kai tho ko pela ka jing sting jing smart bat kala kumkran ben ya ka Mattah babli ka basuki kat ba ka nang skap kai bat kes ho ba ha ki try dia henrei ka Mattah de ka jing bitar kala ong ban kum ya phi ngam padap lada pi so khlan e hadu kata te tungin shuya mare thong hadu clear ulum shlong henrei ka Skei kala kanik tien da ka baong sakum ma pha kani phakop kat yanga kat ba phanang ya ma pha jep si jep laka kit yeng kat shabale tang si sin sit thiau ngala poi wei ba phakop ya khun parakan thai te to pha ong ni ya khun kimrat baro ki bayadan hang ta klar ki ben ya ka Mattah ba da kum maka ka khnyang ban kop kat ya ka Skei henrei ka Mattah pat ka pen e bat kal ong lada phamnut ban ya mare ngan sen ya pha baro serta ka khau pot khlam buram suram ki parajaj para kurjong ka Mattah klaya sneng ya pen iya ka bakalong le no ei ban shuya kop kumni henrei ka pat kam sngap ka pen e bet hi triang ka Skei ha bakalayo iya ka ni kala ong ya ba phanda sin khau pot e te to pha anya khun ada dei bala ma pha nganum le yo le hat shu khun ka sarong mapane sarong mangane la kemtien sakata komta baklaya yeng jot bat laya penpo la ka sengkai ulai phom ra lai phom reng baro ulaya yeng ban khmika ya kata ka mamla mare thong phrak la su ka Skei bat kala lengop jar kata pat kani ikum haju si haju la ka Skei kala phaidien kat noru kata kampat poi satya komta kala shongkai haru lenti bat kala yo thia jar henrei hamar ba ka Skei kadang lej bha ki khman ka Mattah kala wanlap nungong bat kala kiu sor halor kamet jong ka Skei haba ka Skei kala kandet kala perta kota phala poi be lo ong kata ka Skei ka be sia hadu bala jan thaj bat sep hi phak kala dien wak kala kali biak kota phala poi be lo ong sakata kala hel arlum arwaru kumju si kumju laka hel lailum laiwaru kumju hadu baka Skei bapli kam sngodan pertheshu habala jan poi kejat lum silong kala perta biang kota phalalap khambe la jubab sakamata hangta ka Skei namar bakala mare palat kala yap thaj bat kala sange sendan bat pri sang shai bat kala kalon artat peding hapo madan phala job mapata ngalarem kala ong nadu kata kapor kala ngole ran sun hapdeng ki paramarat baro bat kam junut khlishu ila unyuman bat hadu menta meneru ki khmat jongka ki red bat ki irmat kilong kiba kumba kayam bat namar bakala prilut ya ka sang baro hakata ka jingya mare thong kumta menta kamdom sang shu haudo nut KHUBLEI SHIBUN ya pi ki Paralok ki bala pet kod ya kanika video bat shuaban pen kod ngi kwa ban pen tip shipi ba kadan kanika we ka Khasi channel ka bakarteng ka Dataverse
Kani ka channel ka ba ngong tonat bha te nakalang jong ni kentu de ngi kerpat ya pi ki paralok ba sngewbha ba pin island ya jingkyrshan ka jong pi ya kani ka channel ta ka ba pi let kani ka channel ban page ya ki videos bat sa subscribe bat sa share ru shaki way KHUBLEI SHIBUN